Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ka Janata Dal United kala pensyai bakan kershani ka sorkar NDA halor ka WAF Amendment Bill. Ka Lok Sabha kan ra ya ka WAF Amendment Bill ka badan jing yakin adbha ban yikren bad menjur ha kasni thok ding. Kababu ya kelenti banyak kun persya apring ke sorkar belayalam da Narendra Modi baka kenhun yang persya India. Nong yalam na baru ki parti he bat lapnya de ulampang berla la menjur ya ke jingya keren ka bapra kenta hagani ke jingya kendo ka kongres berkatu ka ningut kiwei pat ki dekhot jong ka India blok ka liang persya kilami no hadin bakila keno baka sorkar ka pendem ya ka surjongki. Unong yalam basyakmat jangka Kongres Haluk Sabha Ugarav Gogoi ula keno bayaki sur jongki. Lale eklet bad ong baki seng persya ki kwa syu ya kapor banyakren bad kaying dorbar. Kan sim syu ya kimat bakentup ya ke jinglong jingman Hamanipur bad ka jing ya ka jia halor ki kot jing itu badondur jongki nong jit ong ka PTI. Halor kani urijiju ula ong bakatu kat ni kiseng ki kwa ya ke jing ya tai ke pesau hadu hendriu kenta kat bam kibana kaliang persya akidawa kat ar kenta. Ula kedau baya kapor balabu ka balong pra kenta la ban pinjalan lada ka ying dorbar ka sngau kumta ha katei ka sngi. Ka bil waf pinkala ya gani ka bil ka balawan ra ya ka jingele persya lawan ra ha ka ying dorbar Lok Sabha ha upnai Agas ka bil ka baturwa saupau teli ki jing pinkala ya ki kendon jong ka an waf kala ai jingmut ya ki jing pinkala kuman pinti kana ya ka jing mi kmat na kabda ki kentai muslim bar ki bomdai muslim ha ki board jong ka waf ka terwaru ya ki jing kala ki bakraw ha kru kampanyat bar jing sensyar jong ki waf board jong ka ri India ki ba penyat ya ki jing ai jing rap jong ki niam Islam.